don ke tien ke basyau tenat ba ke bong kum ni lada si jau ke ke jau hapo jong ke pung pinam itho ya kata ke ke ba jau ha kata ke pung Henry lada kata ke ke jau ha ke sla kan pernai kum mau lang nai ya kalawe jongi syam latei da ke juti ke bangi phong ha ke chatungi Henry da ke jingkam ke bangi shim ha bangi phong ya kata ke juti kan mau ya kene ba ke kam ke ba kong santam ha ke jingem jong bru kalong ke banangkong ke jing raikut scam jong kaba arpat kajing yai persang jong. What transform an average person into excellent is his consistency. Ngatrai bondam dan jempi kiba itho yau ni ubru uni udi Michael Jordan. Unongi lakai basketball ubat tebet tam haka perthai. Ngan ongi pi ba lada don ubru uba kendo palat kajing fail kajing lem haka jing em jong ude uni keny ubru. Ngan pen pi ya kawe kajing tho jong Michael Jordan kaba ongkum ni. I've missed more than 9,000 shots in my career. I've lost almost 300 games. 26 times I've been trusted to take the game-winning shot, but I miss. I fail over and over again in my life, and that is why I am succeed. Kandai hajar teliki shot kiba ula miss. Lai spa teliki game kiba ula rem haka jingem jongo. Arpau Henryusin ka tim jungu kala shania hau ban shot ya kata ka ball hapo jong kata ka basket Henry miss ya kata ka shot ula fail ya fail but ya fail na kata ka daukin na job haga jingem jonga kane ka jingkaran jong Michael Jordan kala penki win ya shibon ba kibru hasla jong ne ka prothai uni Michael Jordan ula kendo palat ki jing fail haga jingem jongo Henry menta rangi phai sha ka jingdon ka jingem jongo kam tuna ya ke film star uim ya kata jing im kum us im hadin bolo syang thai Henry la dan ubri ubakendo bon ke failure ha ka jing im ude une ken ubri ubaki khot Michael Jordan ka jing keli ka long hang ne ke ken kata ka jing long ka bakerpang ka batan hapo jong uni Michael Jordan ka bala pelong yu ba unom kan randin ha ka jing im jong what hadin bolo fail kat ni sinro but kata ka jinglong ka bakerpang ka batan hapo jong Michael Jordan kalong ka jing scam jingmut bar ka jing practice ngan pen EP sa kabipat kadur kani kade ka kot khubor jong ka Times of India hakaba Sachin Tendulkar ulat ho ya brat hok kumne it will never happen again kani kana man jashu haga jingim jong me da lele ruem kadon kata ka cricket match happening jong ka Australia but ke India hakaba Brad Hawk ula pen out ya Sachin Tendulkar da ka ball jong Brad Hawk hagut ko por ulong player ubathamai ubadang shurung thamai haga team jong ka Australia but ulong bowler ball spin ko ball Shane Warne but ula pen out lane pen ball ya Sachin da kata ka ball jong but enda lakut kata ka match uni Brad Hawk ladap da ka jing sarong namar ula pen out ya player but pitam haga perthi ubakila jukhot god of cricket ura ya kata katur kata ka janmit bar ulit ha Sachin Tendulkar ban pha sanyu namar bawa dab da jingman bawa pen out ya Sachin Tendulkar Henry Sachin Tendulkar ushim ya kata katur bar ulat ho ya kata ka jing tho it will never happen again kani kasi kana wan jiashu haga jingem jame da lele roem but hadin jongani Sachin Tendulkar but Brad Hawk kila kendu hadu sau posan sen Henry Brad Hawk jula shu ban pen out ya Sachin Tendulkar ngan ongi pi kata ka jing tho jang Sachin Tendulkar kalong ka basuk Henry ka ka ba ule hadin ba la tho ya kata ka jing tho kata ken kalong ka baton kam Sachin Tendulkar la tho it will never happen again in your life hadin anta ule hapo jong ka stadium hapo jong ka net ban practice non stop hadu ba ola pen tebet ya tadi but ladau Brad Hawk ukundu yo Sachin unum la shuban pen out yo kata kalong ka jing raikut scam ka dedication bunsin haga jing im jongi kum kibru haga jing stang jong usnam ila rai ba manta usnam ile cha gym ban pen head doksa ban pen slim ya ka mat jongi ngilit cha gym ngilit ban ra ya gitu dumbbells ngira ya gitu tiar ke bakia but endala poi haying ila pe ya ka dur jongi haga yit khami mat habangi pe ba omdan a ruem ka bakalla haga mat jongi katlot no kajimut kajim perkhat jingi bat ngking no na kata kajing la gym bat tang habo khat san singi lane ar pos ngi ila king no ngan ong yepi ke bapila rai ke bapila tho kanam lele ruem
Henry ke ka ba phile hadin ba phila tho ya ka no ka jingrai ha ka jing jong pi kata ken kalong ko tan kam o Bruce Lee ha ka por ba ke interview u ong ya kini ki kintin ngam ju teng ya uta obriu u ba practice ya shipo hajar tali ki move Henry nga teng ya uta obriu u ba practice ya ka wei ka move shipo hajar sin ko ki perlok ki be je janga hangning IP ya ki lightly ke nuksa kabanakong kanuksa jong u Michael Jordan kaba ar kanuksa jong u Sachin Tendulkar kaba laipat kanuksa jong u Bruce Lee ka ai ka jing snang kabangilaban yo na ka jing im jong u Michael Jordan kalong ba ladangi kentu ya kinu ke jing lada ngi feel ladangi kelon ladangi ngop she ngop ha ka jing im jong Henry ngim ju dei ban kenran den da leli ruem wei bangila bo ya ka thong ha ka jing im jong ngim deishu ban kenran den but habangi tho ya ka no ka jing rai ha ka jing im jong kumbala tho Sachin Tendulkar ha ka ta ka dur it will never happen again in your life kumtaro ngi de ban record scam ha ka jing im jong ka to ka jing rai jong ka to ka jing kut jing mot jong ka to ka jing tho jong kam tre kam a ruem namar ko bang ongi phimene baya ka lawe jongi om syam latte da ka ka juti ka bangila phong ha ka jingem jongi Henry da ka ka jiat nanti ka bangi shim hadin bangila phong ya ka ka juti ka taken ka long ka batan kam bat ka jingsneng ka bangila ban yo na Sachin Tendulkar ka long ka jing practice phila ban rai ya kinu ka jing rai ha ka jingem jongpi Henry kan mau ya kini ba hadin ba phila rai ya kinu ka jing rai phim de shu ban shong thai ya shahmat hado bana poi shakata ka thong ka jing job ha ka jing jompi practice but ya practice ka jing snang ka bangila ban yo na ka jing im na ka jing long jong Bruce Lee ka long bangin dei ban practice ngi ban focus ya ka wei ka kam ha ka wei ka por one step at a time ka ong ha ka ten pareng bo ya ki thong ki barit ha ka jing im jongpi ba pendep ya ki thong ki barit Bata ka balik kumni suki pasuki phila ban poi shakata ka thong ka ba he ha ka jingim jongpi kumta ko ki perlok ke be je jonga ka ei ka banga kwa pan snang sho ye phi langba jonga ne ke video jonga mata ka singa longba haba phi snap ya ka jingkran jonga haba phi snap ya ka jingya tho khana jonga haba phi snap ya ka jing ai mun sem jonga warsha bagan kut tang ha ka jing tip jongpi Henry to pendon kam bahaya ka ha ka jingim jongpi nak banta ban te ya ka lawe jongpi ban te ya ka lawe jongki khon ki kti jongpi ba ka lawe jongki ta ki ban sawan na din jongi dei na kata daw na ka Porsche ko nga pendon kam bahaya ya kini kintin im ya kata ka jingim le ya kata ka kam ba pinong ka nuksa ka babha nak banta jongki we ngin second do pi ha ka be pat ki video that hadu ka por bye bye stay safe